Usnem bertemai, usnem belakerku, usnem ubadap da kajing suk, da kajing kemen, ya pi, iwe baro, haga kerteng, kabatiang tam, kabadon bor tam, kajong try, unong penem jingi u Jesus Christ. Hallelujah. Mengai ngo yo blai bagatin ke jong blai gong kum tara da way udan au Chris ulong ujing tau bertemai ke egi ki barim ki ladona hakmi u jalang bertemai ke tin ke jong blai gong kum ta da fila don au Chris ki egi baro ki jalang temai te kum bo snamu temai fi don au Chris fi long temai fin i ke egi ki bertemai ngai da fi yo jain temai fi kemen fi yo kali temai fi kemen yo yeng temai fi kemen balada ga David ke bertemai Pi kemen ngai bong ni usnam thamai ro unlong usnam uba pin yo diang ye gi ba thamai komba usnam lo thamai pin yo diang ro ita gi ba thamai ba ka tin jom lai ong kita gi barem ki la dono ba ada kran si sha ka kerteng u jisu ba kita gi barem ki da dono sendan ki da dam no sendan ha ka kerteng ga jong jisu la da pi dang di kiat katakan kut no kan dam no na do menta ka sni la da fi em ka gm ka badang ya kai kan thai nga nget na do menta ka sni kata ka jinglong rim jo fi kan do no la fi ne khalai la fi ne auria la fi ne tenglang ha ne ka snia ka tenga jo jisu kan do no sendan ki ka barim kan let no na ka jingem ka jompi ban ga snow ga ne ka sni ka menta ka ri ka jat ben ri ka jongi la ka dang ya da ga ne ka jinglong rim kan poi si airu kan jat no bat kan dam no ba ga da krana ka tenga jo jisu ba ga ta ka jinglong rim baro kan do kan dam no ba pi pin long ki jing thao ki batmai bana do mata ka sni fin long ki breu ki ba snow hon na ka e ka bu pidan la da fidang to la da fidang lute la da fidang shem ye jong ki wei bala da pi bidang ban ben ye kita ki baduk ki barangli la da pidana ka bor pile e ka ta nga pensange no ha ka kerteng u Jesus Christ bana do menta ka sni pinam long show kum ta la da pide bo kwa la lot pin hon na ga e ka ba pi don la da pi to finum to show na do menta ka sni ha ka kerteng ga jong Jesus pi man ban to nga ngai ha ba pi to pim jio thia pi ling a ka man sim ba pi tep bet ba ka ne ka jing to a ga wei ka sni pin sio khat yu tau so jong ka jing to pim kwa kan rega nget aga ne ka sni ba ka ta baro kan let no ha ka kerteng ga jong Jesus kum ba ka tin ga jong blai ka ang ni zia sa pulai ga khat ka ba khat pra ga wat kan mau shu ike ke berim lem ne ge mamen shwa wat per khat shu ba ga da nget do man ta sni ke berim ke bla le baro shikata kum snam berim ula kut nado menta ka sni finum kan mau shu ikata ka barim ga jongfi o trai wong ak khmi ngale ge ban thamai menta kan mino atau finum tip yaka o blai wong ha bangan le fin da yu i ka bangan le on pelong lenti ha kata ka riklau ga jongfi pila ja lenti pila persang pim poi si sairu re trai wong kan pelong ka lenti fi na do menta ka sni ngan pelong ka lenti fi hallelujah mor snam la thamai wong kan le ge ba thamai ga jim ga jongfi pidana kata ka rish up ka ri ga batar khong ka ri ga kenja pisno ko mapin kalan no namar kata ka jing terkhong namar kata ka jing sliang ga jongfi o blai ong an ai fi ta ki wa ba ha ga ne ga sngi how ni snam bot mai ngan the ta ki wa ba ga jonga ba pipin yo di ya ka ki ba kenja man sim ya ka ba pin di finom sliang shu ngan ai ke ya ka ga jing em ya pi ya ka ba kata ka kan pentengan ni pi kan penhon ni pi ba finom trang shu ne finom sliang shu ya ki jonga ne ga perthai nado menta ga sngi ban ngai utra unang le ki kamba ngai kada do kada dam no kata ki jinglong rim kita ki jinglong ki basniu ki jinglong ki bathala ki jinglong ki ka bau syaitan ute ukom ya pi ka bau le don bor ka jingjong pi long mrao ka jinglong mrao kan gut na do mda gasni haga kerteng ga jong jisu hallelujah ka por kam dan shu ya pi ba pinangi em ba pinangi bernia ba ne ka perthai ba ya le kai ba ne ka perthai ka por kala nang lingkot ka jingwan ka jong try kala hajan ya ki sngi la penengkot no ong ka tin ka jong blain na ka banta kita ki blajit ke jong nga kwa ba nong pi ni ki sngi ka bangi em kala nang lingkot o snam la thamai ka bangi nang jan sha ka ta ka jingwan ka jong try na snow ba nga nget na do menta ka sngi ke baro ki long thamai ya pi nga nget pin kre ka jingwan ka jong try
baro kata baro kila pen krek ke jingwan sisin ke jong Jisu rai kata kala ada belet kata kala ada kot kata na kwa pen krek no ke jingwan arsin ke jong un sawan pat sa sisin ha ke tagil o beneng un rong no ke tagi banget kwa benong e pi ke ne ke sngi to ai be pinya don bentalang bat kata ke jing rong no ke jong blai pinya don bentah kata ke jing rong no ya buk try un rong no ye wei ki banget ya kita ki bala pen krek ya kita ke ki bala ap khmi ilenti banganget lada pi pidang em ke jing em ke ba jot ke ba pra ke jing em ke ba kam kai ngakwa benong e pi usoi tan unom la asu bante e fi nganda duai shisana mta jong fi nganda duai ba pinda lat no sendan hoi pila persang dan de pimla nganda duai kan ke sngi pinda lat no sendan pin em ke jing em ke sok pin em ke jing em ke ba kman ke jing em ke ba khoi maka jing ke jong pi bila shuburi be la di namar ke ka pop ke ba pi don na ke jing ke jong pi buri ila di na ka tengah wa ka phone ke jong ke jing ke jong pi persang man buri ba namar ka pi buri pinang le pop pi thok ka wei ke jing thok pi ban thok shi spa adli ke jing thok na ka ban ta ka wei ke jing thok ke jing ke jong pi ke leng a ke jing ke jong pi ka pisa rega da duai na do ne ka si ke fin kam clean ke jing ke jong pi kan da khot ke jing ke jong pi kan da long hok no ha ga kerteng ke jong Jisu utra un le ke batmai ke tin ke jong blai ka ang ngi puleru na kitab jipen pa long arpoi ke khat basan ke tin ke jong blai ka ang komne utaw bo shong halor ka ta khet ul ong ha khmi nga thau thmai ye ke baro ba ul ong to tha ye ni ki tin ki balong ki be yai ne ba bi shisha ba ul ong ha nga la pendep ngalong mengawal fa bo omega bo sedang bo bakut hau tau basliang an ai kata ka pukri om ke jingem utaw ba job unyo ai ke baro bangan long oblay jango ba maode un long ukhon jonga kani gere ka ktien ka ba Jisu kren jim pau arpwe ka khat ka basan utrai ong ngan le thmai ke baro bangan nge utrai un le thmai ke baro nado menta ka sngi dewan ka shitarek jong January arjar arpuar utrai ule thmai ya ka jingem ka jong fi hallelujah baru ong magani ka ktien ka long shisha ka ba yaine bat ka ba shisha utrai ong gata di kektien ke bangala kren kalong bi kabayai ne kata kan long bet kan David sebak ya pi bahkan long ka shisha ya pi baru ong ini namaru ong ngala pendap Jisu kren ne ka de weekendin hak ding pna ong la pendap bahkan ne ka poru ong ul ong hanga la pendap ban nga snow try ong ya pi ro ne ka singi la pendap la pendap ya kata ken ban pentemai ya pi la pendap ya kata ki aka ba le bon sedang da kata ki aka ba internet aga jingem ke jafi au ne snap mentabak tin ke jong blai ong ngalong mengaw alfa omega sedang bakut auto wasliang an ai hu ya kata ka pukri ka ke jingem la fla sliang utra an ai fi da ka ka pukri ke jingem hallelujah un ai fi free un ai fi utawa job ngan air ki baro bangan long blai jungu mama or long ukon janga na smubang la da blai de pa jang fi la long ukon jango ba si sin ma pidai ukon pim dei pio tang ka tulop ukon juyo ka tulop na pa uyo asna ni kata ka ba ga dei ke jong pa baro ya ke inheritance uyo baro na da blai de pa jang fi pinyo ya ka beneng la da pa jang fi de blai pinyo ya ka khndo na mar ka beneng ba khndo ka de ke jong trai la da blai de pa jang fi vio ya ka ser ka rupa nada ublay de ukpa jong PPO ay taka spa ba de taka buram baro ang gaktin ga jong blay hallelujah ngada duai ngada karkhui fi ga sngi ba fin klalong ki khon ki jong blay fin klalong ken kita ki breu ki jong u bat ma u on long ukpa jong pi ken hallelujah fin yo diang ki taka pukri ga jingem do men da ga sngi ba ne snam bat mai na do dewan na do ga sngi ban nang kong hado bakut jong ne snam fini i ya ka ek ga crowd ga blay on le haga jem ke jong pi poro kata filawat kam pimyo kam pinyo haw ne snam filawat ru yo to life partner men tau snam pinyo la da fila IT la di haw try fin i ga kamba ga jong try haga jingem ke jong pi hallelujah fila duai poro kata pim padio jebab ngasno ba ne snam try ong lapendap ya kata ke jing angnot ke jong pi ya kata ke jing pan ke jong pi ya kata ke jing khmi ilanti ke jong pi lapendap
Bawangan le ia katakan hau ni usnam. Amen. Rafi pediang ngini i kamba ke jong blai bang snow hau ni usnam ngini i sha shibon ke igi bo blai le on promote if un ra if un kentiu if un le shibon ke kamba na malu trai ukwa ben pau la ke jong ka bor ke jong o hagane ka perthai ba ka perthai kan yo i ba ka perthai kan i ba pi shakri yo blai ba ka buram ke jong blai kan tang shan ha pi kan tang shan ya ke yin ke sam ke jong fi kan tang shan ya ke khon ki ti ke jong fi kan tang shan ya baro ka ben ta ka ba dai ke jong fi or blai kwa ben penya pher ba chi shau kwa ben pau pau tai bo shakri bo tau bam shakri am utrai kwa ben pau ya kata ka buram ke jong o ba shakri un tang shan kum ka ksiar utau ba shakri u blai un tang shan ya ka buram ke jong blai utau bam shakri un yo i ke ya ke e ke bo blai u le hau tau ba shakri ba kata ka jing le ke jong blai hau tau ba shakri utau bam shakri kan pelong i u ba un shakri no yo blai hallelujah pinlong komu jisu hau ne usnam pin em ke jing em ke belong godly ke jing em ke ba real blai ba pinlong komu jisu hi hallelujah alba kata kan long ka challenge pi hau ne usnam ba to ai ba fin shakri u blai hau ne usnam ka we na ke jing shakri ka long pin duai ba pin plut pon ka jing ruai ke jing ro ban money u blai ba kam tam e ya ka ba pin la ban job ro shi bon ki men sim sha ka jing penem kata ka mission ni ka ba try u kwa engi bangin le mde bangi shu pen kalanyam ya ki breu utrai kwa engi bangin pen kalanyam reu kwa engi bangin ai ka tien kam de ka conversion and re ka de ka transformation ba u blai kwa ba leng ba jopi un penan kam ya pi ban transform shi bon ki jing em jo ki breu ba ki breu kin long transform hallelujah ngada duai ngada kar khu ya fi ba kin long ka daw jing kar khu ye ki ba bon ki men sim hau ne snam na sngo bu trai un le kamba ai ki ba shakri o blai fi ba ye o blai le fin i ki ba kraw o blai ang wala pen kret nam ta jong fi ki khamat ji fi ki mshim la i ki skor ji fi ba ji asngom kata but ba pim mshim la mi na ka donot ke jong fi ki long ta ki ki ba blai la bo lo pa ula bolo pa no snap da kam ta jong fi ki ba ye you try hallelujah ngasno comment ngasno mu sha you blai nam ta ni ka khubor to ai ba fin em ka jing em ka ba shilan na do man ta ka sni ka jing em ka ba shisata ka jing em ka ba long mai tang shidor ba fin i you try ba de ka bor ga jong hau ne snap hallelujah you try nan kar khu ye fi unang ai bor fi ni aban duai nan kar khu ye fi ru ha ni ka bor ka ba menta hallelujah try ngada duai ngada kar khu ni ki khon ge jong me ngada bless ki ko try oi ko nat ga jingkar khu ba phatam ga jong me ga jingkar khu abraham o Christ Jesus kan long halor gi khon gi jame hau ne snam bu thma ke na long gi ba pa ho pa hai ke na long ko try ga ba dap ga jingkmen ga jing so try gi long gi breu ko na try gi ba job gi jing pen shoi gi ba bon ye gi ta gi jing pa gi jing kreng ga jong ba man try kin job kin long ko try gi ba se ya ka lama ga jong me ha blai gi ba se ya ka lama ga jing job man la ga sngi ga jing ga jong ki try ki khon jaki gen long bala karkhu ki pateng ge jongki ki khon pateng la pateng gen long ki bala karkhu me tung shanya ga khamat ge jong me halor jongki ablai me da bo no ge jing suk ge jong me halor ge gm ge jongki me da bo no ge jing command ge jong me halor jongki ko try hallelujah ngada duai ngada karkhu me sumari ga ba mi shabar ge jongki ka barung shapo jongki ko try men long lembat ki men don hapo jongki ablai bara ga ying gi khon ge jongki ge jing troy ga pat ka khia habaro gi ben ta try men long lembat ki namar melakular me ong long lembat pi halaga sngi hado ka bawai no jang ka perthai me ong the try me ong anom hena no ya fi nganom lelen dat no ya pi hallelujah ngan long lembat pi how new snam baro shi snam bagala duai ga ga sngi ka mentabu try nan kar khu ya fi kar hai fini ki kamba halor ki kamba bo blem le ga jim fi un kan tiu unang ra la da fi long bai ki bashida la da fi long bai bashisur bashidor baro blay nang ra unang kan tiu fi hallelujah ngada duai ngada kar khu fi baro hallelujah haga kerteng ga jo Jesus Christ unang pem amen but amen utrai nang kar khu fi ki ba shakri yo try bagi kita ki bampat shakri u blai ru utrai open kalaya fi haga ne sngi try kar khu fi un ai bor fi ngakwa ban duai karpang nam ta jong fi ru haga ne ka por i kita ki bampat shakri utrai da duai do meneng la kren do meneng
try pendekut ya ketika lengkor jaga jing dom ke jing introfi haleluya haga nega sngi keren bagi kita kiba matla akin pet bagi khmat bagi jaman sim kan yui bagi skor bagi jaman sim kan yo snow bagi nega jing long marau bagi jaman sim kan dekut no nado nega sngi negi kon ki yo jing lai lot ka jing sok ka jing kmen jame kan wan haki but try nado mentaga sngi kin yo di ya taka om naga pukri ke jame ga ka ba ai haki go try kinum sliang shu ka prathai kinum thrang shu ya ge jong nega prathai ke jing itanat ke jing brai baro but try kin brai ame kin eat ame kin shakri ame no nega sngi ta lengkor ke jing dom baro ki the good knots na naga gerteng ga jo jisu ubana nazareth hallelujah pi ki ba khalai fi ki ba yaklim pi ki ba to ki ba them ki ba shukar ki ba thok ki ba lamler haga ne ka sngi ka ta ka bor ka dikut na pi haga gerteng u jisu pi bamlien ban sho e ka tengah ki bamlien ban ben la ka jong ka tengah ni ban le ben la jong tengah haga ne ka sngi ka dikut no sundan haga gerteng ga jong u jisu Christ hallelujah kita ki balong abusive words ne kita ki tien ki ba sneo ne kita ka abusive manner ga jong fi kita ki jingle sneo ki jong fi baro ka dikut ka kut no sundan ne ka sngi ka jinge ki jong play ka tot fi ka jinge ki jong play ka tot fi ka ne ka sngi mta ka jing slap blai ka tot fi pin yo jing lai lo fin yo ka bor ka batmai hallelujah ki ba di drugs ki ba di kiat ki ba di bat ki ba khalai bat kita ki ba deru baro ke nyo ya ka jingkala ka bomot ka ne ka ri ka jungi kan kalalong ka hima ba ka jong Emmanuel u play lembat ni bo try u sin share ne ka ri ka jongi ngada bless ya ka ri ka jongi try ngada bless ndo mu chief minister but baro ka try ki ba u play la thum ban long kita ki nong sin share ka jongi ngada kar khu ye ki ko try ka bor jame ka wana ki ka bor jing dum ka kriya na ki ka bor man ka light na ki ko try ki ni diam ye ka bor ka jong men simba ko jame ko try ki nong sin share ki ba hedo ado ki ba reddo ki long ki ba la kar khu aga ni ka sngi how ne snam ha ka kartenga jong Jesus Christ hallelujah ngada ngai try mele ki kamba ko try baro ki ba na ka kam sarkar ki ba la ka jong jong ka kardan na do DC jongi ko try but baro ko try ki districts baro ko try ki jaka ki long ki ba la kar khu ablai hallelujah ki police department ano no ki department ablai ki yo I ka bor ki jome try ka jing polite ka jome ka jing kar khu ka jome ngada kren ru try ka jing yo jing got ne ka ri ka jongi ablai hallelujah ngai ya ka kamba ka ba menle try ka don ka jing kar do ha ka ri en re bangi pai shame kan wan ka jing pa ho namar ka jing rap kawan na me ka finance kawan na me try ka jing pendap kawan na me kam day na ka no ka lenti kam day na ka no ka benta en re kan wan na ka ket ka jome na ka jaka shong ka jome na kmit ki khmat skilom na no ka jing rap kawan no try but baro kinum sin charge ni kan kmit ki khmat shame ablai the right kinum depend go try ha ka ki ek go try ka jing start ka jong na ka bor ka jong ki re kin sharia hame batang hame ablai hallelujah ngada duai ngada kar khu long yeng baro kin long ki bala kar khu ablai kin yo mat ya ka bor ka jing kla ka jing sta ka jong me kan wan go try ka jing patmai ka jong me ko ma kmit an le ki patmai kan long ngom ta go try ka jila ka jui ngini I ko kan rat ka jing thau thmai ka jong me ablai hallelujah ngada duai ngada ngai ablai te khom ke bor jing dom baro ka bala le start baro iskata ka bala don bor ka bala ban ben ru nga te ka khom ka bor jong saitan ka ten jisu saitan pham dan hok ban sun share ne ka ri ka jongi pham dan hok na mala siu spa yangi ka dor ba ka snam ka jong jisu o jisu de try jong ne ka ri o jisu de play jong ne ka ri o jisu de nong sun share o ba sun share hok ha ka kerteng ka jeme try jisu me sun share ne ka ri ka jongi bang ngai ko try polite ki bru jing na ka jingdom makin wan sugar jing shai hallelujah na ka ta jing sha te sha ko mi jing long mra sha ka jing long light load ka ba shisha hallelujah na da duai nga da kar khu try na do ki ba he adu ki ba red ko try baro ki yo diang jing kar khu jame how ne usnam agar tengu jisu nam panem amen but amen hallelujah ngai try kar khu ngai try le ki kamba ngai try le ki kam ki crowd fla balada fidang nan kamru ye ki jing duai ye ki jing slok ya ka jing screen na ka tien ka jong play fila ban phone na ka ni number ya ka ba fio na ka screen ka jong phi ya ka bangin yo ban ya kren ba phi ya ka bangin yo ka mi dwai ba phi fila ban wan ru shin ka jaka ngi don ne open nong thmai nong kriam ya ka ba fio ya ka jing dwai ka jing slok na ka tien ka jong play phi pang phi stom fila ban phone fila ban wan ru shin ka jaka ngi don ne ba ro stio na sngi ba hado ka sni sa jan jo ka te yo u blay la kar khu ki ba bon ngai un phi ru phi yo diang lang ya ka jing kar khu na tra kublai shibun ngin saya shem usnam tmai ubala kirku ya pi wei baro haga kerteng u jisu amen but amen